ka jingwan ka surok ka shnong nong kanba nong pedang kanba shadu sarin ka bajangai kumba arpo ar kilometer na makurwat southwest ka sales kalalong shisha ka jingkar kui ki pajba ka te ka than ndi ka shapting ka long ki brio kinstang manjaito markila le sok haba yekimar rep laket ki kali umshu do brio kini ki shnong ki habru arani kor constituency amar nadu balawan shong shnong ki brio na ki than rangthong hakisnam syajar praspa prapo hado arjar khatsao ki tre shitom banket banba ta ka bayai ki jat adu arkanta kata lada ki leyo shamakrwan ni ki leyo shabalan ki brio kani ka than ki long ki patrish tam namar baro shi tayo ki lech ki lengkha ban rep kwai tempo so nyamtra sensar bat ki wede ki marram ka ba ka sngio ki plot e kapor ban lech thi jing thiet kata ba ki lech ki ket e ki marrap panyo pisa bat habalawan phai ki ket e ki mar bam bat ekani ka kam tang ki shenrang ki patrish tam de ki kintheiru ki shemi la ka lingkor ban ket ban ba ban pendap e ka jingno kam heyeng kani ka jingwan ka surok shakani ka than ka de nadu rangthong hadu taju ka bajangai kumbalai kilometer lasnai ka surok lingba ka scheme border area development house nam khatkhandai spa khandai pusan pala siang rong pat house nam arajar nyo kat ban taju hadu nong kanba nong pedang kanba hadu sarin la peteng pat ban snai kani ka surok lingba ka scheme pradhan mantri gram sadak yojana PMGSY kabri ka scheme jang ministry of rural development ka sarkar india kabla mang hadu nyo spa arpun rio pon hendrup saw lak tingka ha jingjangai ka ba khat ar point arpsan kilometer ban pendapat apo sansnem kelas dang du snam arjar khandai arjar chpo nong song jugi kila im hari kesnong nadu hagi spas dem khas pak tam kila wan song ki de thain ka jogi te ba ki im nak ji im ka ba ki ji im joki ki im kat gom ki im ki bala sandur nadu ulong shwa man shwa im da garap karyang da ka ji treleng kha ki beri pat kum ta ter te ka ji im joki ki im alor ka jing sitom ka jing jenjar kam tam kalik kawan haka kit ka ba haka sitom ka sipa haki semba manshwa lele la da sitong buri resnong ya bat kit da ka snong habli ba dai bon kanta lab nong bagi yat nang ni herun poi surok ka simpor kumbal lai kanta ya da kajat tak no kolong gajing jenjar ka sat thai sistem ki ba manshwa ti henrei mta kisnam la ong ba hadin gajing wan jong ka ka surok PMGSY kabala asang bantrei nadu snam arjar khandai bat bantang ila yo ban ni surok khando na surok PMGSY ka bang ila yo ban pui tok ka surok nadu snam arjar khatlai ti hadin mata snam ong bang ila sang banlong ka surok long ka jingkar khu mar kumbang i ong ba ka tin ka surok kalau ka jingim ka surok long budlum ya ka jingim jungi buriu ka im lang salang bat kum ta ter polong ki por ki ba mansuang im ka jing jenjar kham tam hakakit ka ba kum kanuksa haiti kisnam arajar khatlai sepo tangka bakit do bilat ki poedu laispa sanpo yapkit da ubreu ti henrem tak ji poi ne surok kasih poringi ba tangka bakit do bilat le song dor ba sanpo tingka ka bai kali te kalong ka jikar khu ka ba krau tam ya ki pat no snong jong ka de ka dong ka thain te habe dei bat karep karyang ki nong song jugi ki dang yei peteng ya ka kamrang hadu kini si watla kalong ka perthei ka maryang ka bal khamsliu na bun ki daw henrei ki norap jugi ki ya imsngi ban yaine hakban pit im biang ya karep karyang te watla ki don hateng ba ki briu jugi ne matai kil kham song suk bal poi kali rekat tu ani gedang don ki tri sitom pat kat tu ani don hi mlalaj kadon ke jing yu nong bar ke jing du nong kadon ri ke jing ya ki brig benang tri sitom ki bayan nang tri sitom ni tri sitom bat kidon ru ki ba kham jai tu ru kidon hi mla banan ya ta por ko man shwa ki pat poi ke surok ka hiyo ko hat jugi matai mashwa ka ya ki pat hang thi khaput border bar ka bangladesh jil yau hanuk thmai ha balat bat khamagrat ter hape da khajat rei manta ka bon babun manta undak pui kali surok ka sidong gabun ba ka hiyo ka hat ka lejbe shum korwan